Shisien la don ha kawei ka nongrit, kawei ka longkmie bad u khun shynrang. Une u khun jong ka u long u briew uba im sngi bad im sngewbha tang bad la ki paralok. Haba ka kmie jong u ka phone ïa u katno katno sien ruh, um ju shim ïa ka phone jong ka, namar u im sngewbha tang bad la ki paralok jong u. Ka kmie bapli ka bynnud bad ka syier mynsiem ïa la u jong u khun. Ïoh jia kaei kaei kaba sniew ïa u man ka sngi ka ju pyrkhat ïa u, namar ba ka ïeit palat ïa u. Hynrei une u khun jong ka u ïeit ïa ka tang ha ka por ba u donkam ïa ka, ka por ba ka ai pisa ïa u, ha ka por kaba u pang u shitom, bad tang ha ka por kaba u donkam ïa ka jingïarap na ka. Hynrei ha ki por baroh u pynsngewsih ïa ka bapli bad u im sngewbha tang bad ki lok jong u. Hynrei wat la katta ruh ka kmie jong u ka ïai khot ïeit ïa u bad ka dang ïai ïeit ïa u. Ka jingïeit jong ka ïa u kam ju blah lano lano ruh. Ka jingringdur ïa kane ka khana ka long ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Bun sien hi ha ka jingim ngi kynmaw ïa U Blei tang ha ka por ba ngi donkam ïa u. Hynrei ha ki por baroh ngi im ryngkat bad ka pyrthei, ryngkat bad ki lok jong ka pyrthei. Ngi kynmaw ïa U Blei tang haba ngi mad ïa ka jingeh, haba ngi mad ïa ka jingtynjuh, bad tang ha ka por ba ngi donkam ïa ka jingïarap na U Blei. Ngi wan hajan jong U Blei tang ha ka por kaba ngi don hapdeng ki jingma, bad tang ha ki por kaba ngi sngew donkam ïa U Blei. Hynrei kynmaw, lada ngi long kumne, ka long ka jingma ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Hynrei lada ngi long kumta, kyndit noh mynta bad phai sha U Blei, khnang ba ngi lah ban kynmaw ïa u ha ki por baroh. Kynmaw ruh ba ka jingïeit jong U Blei kam ju blah lano lano ruh, bad u dang ïai khot ïeit ïa ngi man la ka sngi bad man la ka por. Namar kata, wat pynlehnohei ïa ka jingkhot ïeit ka jong U Blei. Wat long kum une u khun jong kane ka longkmie uba kyntait ïa ka jingkhot ïeit ka kmie jong u. Hynrei to ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei bad wan hajan jong U Blei, kumba ka ktien jong u ka pynkynmaw ïa ngi na ka kitab ka jong u Isaïah, ka lynnong kaba 55, ka dkhot kaba 6. Wad phi ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u, to kyrpad ïa u katba u dang hajan. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad kiba peit ïa kane ka khana. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi.